Ka East West Group of Institution Bangalore, ka khot admission na kabanta ka nursing but paramedical course, ka bala ithu da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but she's pa percent ka jingyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Nakikay pot ko buar halor ka jinglap ya ka medyap kinthe ka bere na ka time pin orsla na kamra yeng sa away jongka ha Hebal Bengaluru jongka jila Karnataka ha ka rukom ka ba omshai la ka ni ka kinthe ka penyap hi la de la ni ka sha penyap uba Edmund Khongai usamla rangba ka time pin orsla ha ka step shitarik ujamang arja arpenreu ulawan banekren beruba Vivek's Aim IPS SP ke East Khasi Hills District halor ka jingya chikmat ka jing token habakren chikilat pathai ku bor hadin ka jingman kendo yo SP uba Edmund ulaong manakalyang jong u Mario jingtip halor ka te ka jingja nakalyang jong u woodwood ulafoni kinong ilam ka Khasi Students Union KSU Bengaluru unit panwat jingtip kabatikna ulaong hadin ulayo ka jingtip bagani ka samla ka dan jingya jan parlok bad way ubrio na ka jala Manipur uba kaya salang barulaong ru ba kumbalong menta na kalyang USP ula pentep bana kalyang kipulet ru kila phone chi kipulet ka Karnataka ban penlong ka jing toket bat shen kin sapha e ka kai pot hadien be kila lap e ka jing shisha na kalyang jonga kumuwi na prengu baju kijuba ya ka dong ka thain riwan hang ti po ka thain kan slap ka wai tingawani kendu ya i SP jongi ban pha ka city sha i DGP ma lingba i SP jongi i sa BPXM abide begitu ka KSPI hakiri ki nesgi nang independent ya ketu ka jingkhat koi ka samla hangti apo Bengaluru mo ka jingsha penyap lani ka jing ngamtip na ka ikadaw tena kalyang jonga kumwei na pedeng u baju mi shakhamat namta ka issue jong ka dong ka thain nama kani ka khna samla ka dei nangki na po ka thain penusla na ka sinong tangmang te kadin bangala yo jingtip ngalayo banpun ya ki KSU nang tina po Bengaluru usamla don bok karnut ngalayo banpun yu ngala keli marsen yu jingtip bagadon gani ka jingjia bagadi ka wei na prengka samla ka banakti ka po than jongi tengala pun ya kino ilam jong KSU unit nang tina po Bengaluru tengala keli bha ya ka jing long jingman jong kani ka jingjia hangthi ti ulaya thu ni samla namar ba apor ba ka don gani ka jingjia kumba mensis ima inyo bunyi nyo steng damit kadon gani ka jing lap joki baki layo ka jing tip bagadon ka samla khasi ka banang ni na po jelam meklaya jungi na po Shillong ka ba dei nang thina po tangmang ka don ka jinglap ya ka medyap ka jongka hagi yeng sa jongka hangthi mo te hadin bangalaya kun baha batki nga kelap ba angi kwa angni bang ya kendu ka jingwan ka jonga hangni hapo SP auspis bandi kendu ya i sa BPXM kalong ban kerpat ya i ban budin lam ya kani ka kes ma namar kumbalong mentang ngimtip kadi ka murder case nandi ka suicide case ngimtip nrengi kerpat ya i ba kani ka khna samla kan yo ya ka jing bishar ka bahok lani ka justice la ka sya penyap ne lani ka penyap hero ngimtip nrei ka basuba kalong ba lese bodon wei samla jongka uba nang thina ka thain Manipur riu jatriu na ka wei ka jatriu jongi bomdei khasi telese namar bodon lang ka to ka singi ka ba makar ka yap hadin baki jiwa jingtip ba ka don lang hangthe te nakalyang jongi hamtam nakalyang jonga ngawan hangni ban kerpat na ESP lingba i DGP jongi ba in budin lam mi kes bat hadin mengilai kendu ila kular bangin sabudin ya ka kes nang ba kan yo ay kijing syar ka bahok tenga kentu kan pham ro hamtam ya ki samla khasi ki jongi hamtam ki banakti na po ka thain riwal ki jongi bat na ki wei pat ki benta ba pher jong ka khasi ba kan ni ka jing maham ya kitu ki samla ki badon hangti hapo Karnataka ni hapo Bengaluru nang ba ngimdei ban ya ju ya jan berkini ki kharma ki bangila banong ki bomdei ki jadriu ki jongi namar apa khadu kini ki briu kin shim ya ka jingma ha ka jingem ki jongi ki samla ki badon hangti ni sutho bagi samla jongi ki bun ki batre yang ti hapo Bengaluru ni sutho ndrei kani ka jing maham bat ka jing ai jingmut ki samla ki jongi bangilong ki bahusia ba pilek trei sathe ba pinri la ka akor ko burom bapin trei baha ya kakam bapin pendap hayang asam ke jenon kam ni sutu ba hangnia jela jungi keduna kakam kibun ki samla ki bela sathecha kawai pat ke jela tingi kentu ya ki rupa kin long ti bru blai ba kum kene ke jingjiang yo i ba ngi thrai ngemtep nakalyang ka jongi hadu mentang idangap ya ke report ni lapun nang thi tingi dangap ya ke report isa bibek ki ong ni lapun ya ki polis nang thi na po Karnataka na po Bengaluru kidangap ya ke report tengamnut banong i ai mentala dai ka suicide case na ka murder case Reina kalian ke jonga hi nga tentu ba inyo ay kiting bishar ka bahok lat ka ba
kaba day na mta ka ni ka jingjia ya ka ni ka samla ka nanti na po ka than riwa bi jumi ta Kali semua ka train ni ka puli nak ci area. kadi ka samla ka trai ham thi ma kamdi ka puli ka trai ham thi te ka trai te ka sawai ka wei ka jaka te ngilap ya ka mediap jongka ha jaka sawai te ringkat bau ta ka jingdon long tau samla ka jongka te ka wei runga ko abanai kublai ya ka KSU ma Bengaluru ni ka bala shimkhia ya ka ni ka kes ka ba jiang thi ha ka ba ki parado prasna mangi hang thiru ki la yo lang ka jing ya singai timba jingdon di KSU ngai kublai ya ka seng KSU ka bala shimkhia ya ka ni ka jingjia hang thi marsnyo jingtip marmar ki la le ki bapli ha ka tu ka jakasa nang ban ai lang ka jing singai la ni ka jing putin habi di bat ka ni ka kes ka ba jia hang thi ka jong ngin shen ngin sa wat jingtip ban ngin sa pan ka jing yarap na Home Minister jong ka Karnataka Dr. DG Parashwa ni Home Minister angke ba input din lang yung kakis ngin saya keren ngin saya punyo uk nang ba unbut din lang yung kakis kabaji hangti hapo ka nong ba jong ka Karnataka ha ka wi na gicaka ka badan hapo Bengaluru tang katahi ka ba nakaliang jong ngami siya kumat kanika kanika jingjia ka nang thi hapo ka Bengaluru habidip kani ngalayo ban kli bahaya kinong yalam jong KSU nangke na po Bengaluru unit ngala kli bah sipang jinglong jeman jong ka kanu namar bakil abun kasi jong yang te tikil abun rei namar bakil abun namar siyo jingtip bakidon ki samla kasi jong ki ba lap ya mediap tikil alej bran cing ta jaka te hadin kilap ba kadon ka jing tharai sniu ba uniu samla jong ka don samla sya weipat kata ketiga bang yo sngo don samla sya weipat kadon mat ka jingya bom yesu jumut aga jingya inti joki ya kata ngamla ban batai nomor ba kadang ya hapok ka kis te shen ESP insa ai ka report sya nga ila de bong insa ai ka report kan jia yu kan ka kis nomor makiru kitang up ya ka report ka pus merten nang tina po Bengaluru ta kena kinsa pentip kini kisngi bat kinsa i hiling ba ka jingtip na ka police department ya kan ka kis ka ba jia hangke ya ka porta kis ya kini Habatin, pej bahagi kishab, kashab plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashab plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha. Kam kata ika dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya